Menta kesengi kesanterik urumpang arajar arpo, ka Dorbar shnong Umsawkhwan harkat ke jinget reilang bat ke PHE Department Umsning Division, lengba ke Swachh Bharat Mission Gramin, kala Pynlong ya ke Awareness Program halor ke Solid and Liquid Management, kumjuru halor ke jingle ko le subah hakane ke shnong. Ka jing temu jong kane ke program kalong kum shibenta ban ai ke jingnang jingtip halor ke le ko le subah, kumjuru ban kensyau bat kunai ya ki jabo ki baju penmi man la kesengi ban pen kelapat ki sya ke jing mentoi kata ya ki mar ki baput ki bami na ki ying sedja la ban kensyau ya ki bat pen kelas bo ha ka bathung jing thong kumjuru ya ki mar ki bomput ki bakentup ya ki bilor ki plastik ki tinjot lembat kiwe ki mar la ban kensyau si jaka bat di pat ya ki lahi kairu ya ki pajba nong song shnong syapang ka sokpit lane ka jaka kaban pentuj ya ke ke bami na ying sedja. Hagane kesengi la samru ya ki dustbin ki troli bat ki tiar penlang nyut sya ki pajba nong song shnong lemru sya ki school. Hagane kesengi lawan ban sim benta ya kene ke program dau MLA ka Umsning constituency uba Jason S Maulong kum kongsan da ka jingya don lang jong video ka Umsning CNRD block Uraja Brahma uba E lengdo uba dei USDO ka Umroi subdivision uba Jisun uba dei block coordinator jonga Swachh Bharat Mission lembat kwe ki officer jonga district. Akabang ni kadan kenika collection center jong kenika solid and liquid waste management ya kabala sinang ni bat nilak sembet ya kani sengi ban pli no ya kani ban nilak kot MLA kadan buram dengi ba Jason Maulong ya ban pli ya hakani ka por ni yo ya ban pli kani bat hadin jong pli kani nang ning ni alik satai sya maran kedon ka jingalang pat bantai ka ban ni yo ya jing kren bat jing samru ya ki dosbin bat ki dari hanyut yang tu de hakani ka por nga kon no ya i MLA badon buram jongi liin pli ya kani ka collection center no sudah nak ambil sabun ya dalam sesuatu baik aku beri perfect ini video hidup ini kadang ini penting program senyap terus aku beri kelum pada kalau enggak iki baju mentan di atas nama demar BPI ba ini kecil kecil bangun dan yo menteri kan kami kan tapi kita ni kan cukup dengan mari hidup kamu kini mari hidup kamu bangin ya film kata kecil kecil subah atas nama kau kalau ngurus unta kuat kecil tu nombor itu apa jadi kami kapor dengan lang video rumah bangun ini abad angin yo What about this thing, management? What about that's not the way to it's all about management and all the segregation of this. You see, economic value. Market plastic kilo, plastic. You have to leave. This is all economic. Now, for shnong, gamba jabo, nilan undi, nilan yo bisa. There's nothing called waste in our life. Ni su ot chur, ni ot barang long, su bread kunta, undan value kunta. Andre itu lampin kelas bo. Tang electric bo na koi ka firm na koi private parties dayu. But it's bo zombie itu. Di bread na ye, penyet na ye. If you ought to make it also make one on there, kajo he recycling the guy, jom non degradable he mo bio. They long the way that them the jack but in this walk directly finan le na kitchen directly to Pynlong walk. Another person go with there, kum billo, kum plastic, mo. Ini bini bread shape, jinjar wa ini si bread, bakla mo. Tapi ni sebelum saya cakap, ni tang is not the solution. Bila tang means you're creating pollution, smoke, emit to them. There is a pollution. You're not solving actually. Bila akan koi,
Tamba pintang onsa, you're doing again another activity, you're creating pollution. And then now belong under the Swachh Bharat mission, belong SLM, belong solid liquid management. One of the beautiful project ni happened ka. They ngahi mendas ni badan bomba kena school bawani. Kena school they one of the best medium source of information in punpa hiye. Nakarpat dia bawa teacher, ke school teacher, nomnya ke school, mau bara. We have information that get about how this liquid solid management kumno ben bread jobok say nine bread tak untuk anywhere mo. This information goes to their mother mo ya kime. Ting thalai kime la bang kwai kena bread plastic. Kolom sa pini ka pina sinang may what bread plastic asro have bread as well. Because kids get good information ya kime. Mentah juk lakalla. Undai kime nong ya kon mo. The smart kids. The kid is a good source of information when I getting into awareness of the cleanliness and all. Đây cái shnong ka badan bọc tam. Man yo ya make a scheme. Nama ka tay ka among ka ba pi yo ka day ka he ba. Ngan ye tho yo pi ba ki wei ki shnong ki man ni la ki ai man ta. Ka kum ka jing bon jong ki long yeng jong ki pi dai man yo ka thanar la. Man ta ngi don da ka flak rip. Ki ba hapo lai spa yeng ki yo. Si spa san po do lai spa ki yo kan khat ar la. Ti pi yo lai po wei la. Mru ko lai po yo hajan spa. Ti pi dai ka shnong ka badan bok tam. Ta ba pi yo ya ka le ka scheme ba di ka bisa ka ba he. Ti kini ki jing shna nama pi ka di ka scheme ka ba pi yo ngatik ba pi shna aspa sa pun gru to li ki sopit aspa sa pun gru to li pishna ki compost bin nangta pishna artali ki collection center na kabanta ke biodegradable waste artali ki collection center na kabanta ki non biodegradable waste pat kini ki dustbin pat kini ki trolley ki ba ki yo tinga terpat ya ki nong shnong ba pinda suma bat pendonkan bahaya kini ki jingshna ki ba ki yo an kali ka scheme balai ngamong kumta namar ba pitip hi ka scheme ka jo ka scheme kan namwan arse mai se kan mon ta se kani kadai ka scheme ka bawan manta akan dai ka bakan bo kito ki sopit hamalla ki ye ki dai ki jompi sumar bhai ki bukhoi bhai ki kito ka compost pit kalau yo man la ka ye sumar bha namar banala bhagoi ka shnong ka banale inspect hata to ka compost pit ka baki shna hamalla ki ye katu ka dei ka pin bread ya kito ki mar kito ki ka waste ka ba pot ka ban long spo kumre ngala ba ki dom ki shnong ki ba hang to ki bread mat mau ba tin ba baro te kam dom jin bon nama ka to ka compost pit ka ba ki shna hang to kam dei ka ba he adei ka bare nama ka to ko pin bread ki ki mar ba pot hadir ki gelas bo pin sim nang to pin pendon kam pan da pin thung jing tung te yakini ki dustbin ro sumar bha haman la ki ye nama kini ki plastic hakawai ka sni kila ban pai te nakalian ko sorkar kan la ban ai sho ye pi ngai ka le ka kam dong jom pi kum ka ye ka sem wa pin triet le ki wai namar ba kum mga ong kini ki dai ka sim ka ba ki ai pi tang si sen pin mi ong sen kaniro komeni karanya ka Swachh Bharat ai ka ba ka scheme re ka jingi kai ni na department ni wan cha ka shnong jopi kadai ka jingi kai ni ka jingi haram kamut ba ka sorkar kan shuwan shnasa ya kita ki kap banak mi ki yeng thamai ni nang wan shna pai kana ya pi kan mo dai na kata daw ba haman la ki shnong ki ba yo ai ni scheme yak ni ki scheme ha ban pet da village water and sanitation committee ka chom ka shnong jompi ni klam wan ya lam yo kontraktor ban chna ikini gi jingshna ngai ka dei ka shnong lembaga to ka committee ka bagi ong village water and sanitation committee te
Kani ka village water and sanitation committee mensua kibon kisnong kinang parkat ba kan pek bet kan ka benta ka jingko jing supa nrai ngani tu ya tapi nakakateng jong ka ni ka committee yang ka village water and sanitation committee ki menta nakaleng jong ka department jong ni ngin ai pi sa kam ban pek ya ka water supply namara nangdi sakma ki scheme ke begin propose ke begin ha kata ka toy pat ka begin khot ka jal jiwan mission kini ki ya ka water supply hasnong jong piro kan ha pait lang ka village water and sanitation committee ka ka ba ngin ai bi undai su kum ba menta ngin ai ha ki public stand post menta ngin ai haman lai ying jong pi man ka dei ka kamron jong ka shnong ungkat ba village water and sanitation committee ban maintain ban pek ya ka ki components ki ba don hapo shnong jong pi namar ba nilap ba bonse ni nakaliang ka department jongi nilap ba kini ki pai la ban dong ni ki platform ni sna shnong jong pi bonsin ki tadon mono open snew ya ki ni la bandai ki nong chang shnong ni open snew ro kim don kata kajing parkan ba kani ka scheme ko bawan ai ka sarkar ka dai na banta jong shnong bonsin ki parkat bai la snew la ja pai ni no let shapi asi kin sawan panchna kin sawan ai ni lo patamai mentara ni samat pinamla sho hapo snang jompi pin hak pai pin hak generate revenue ti kadai ka jini trailang ka snong bat village water sanitation committee lengkap pat ka PHC haka jo ko por na tarpa de pi na mar ba nang ni sakman ki scheme ki bangin yo baro kindai ka nang ba kan ka jar jiwan mission ti ka banun ko pe na benta ngani to ipi ka pisa kan ngimun don sho ka problem na ban sanction ni scheme ti mentang na ka parkhat pat hukum no inyo ay Pynlong ki babian namar ba menswang ya kum ya pi ha ki platform mentang na ay kum ya pi haman la ki indon kam sibon ke jaka na ba ti hak sna bon tu ki reservoir panang shapi pi tu makale ka kamram jong ka snong ban panyo ini jaka kadai ka kamram jong ka snong ban panyo ini ki Pynlong ki babian namar kan itu ya pi ba ka department jong ni ngin namla man wan ai ya ka snong Ganindon ka pisa ro lada pimdon ka Pynlong nama ba undon mala aman sina o ya ko umla aman sina ti kini ki Pynlong ki badon ha po snong jong pi kini ki cloud bron po snong jong pi pede ban sumar ha khanang ba nang ni sakman unkat pat kabir beli wasi jong pi ngin ya trace ka wai pat ka scheme kata ka ga jar jiwan mission ti pin habron ka jing ki kle ya ka snong habron ka jing kle namar ba kai ka ba sarkar kan wan ra ka scheme claim ka jing trai ba ka snong ngin la ti nga karpa de pi nama ba nang ni sakma ki SDO ba ki JP Umsawkhwan shnong jong pi ngin hak survey bhai ka snong jong pi nang bingin pan ai haman la ki bahan untuk senang bertahan, kita jangan kuat kerja, harus kuat bersubang. Dan lalu bahas imyong ini, yang kita lagi SDO, jadi nong som ni ki long me ki long pa, ini ki help ki badet, kami kami itu kibaya, ni biar roai, kami biar shat, ini kasap kupang jumpi, Indonesia bahkan ini senang, kelar kio apa kilian, nah aku belajar ini ki Pynlong, apa kemudian kita berlang. But having a place ki mar kumta unong mikmat at hay bangan batay kani ka mission kani structural mission ay kani ka scheme la so mane iwe din iwe ba ekran kaslong na nakalian junga askuntu ipi baro ha ki badan ne ka jingle khot yung suba asnang at ha layen kastang na ladi
kasang nan de angel ba phi kimi pa badan ne beni kata linti ini lihat berat khol ki jong de ba ki jong ka te phareng charity begins at home bude ke jing ha kasang nai jong de tikang net ba kani ka mission bangi regali ki scheme ni yo konwara akan ni shnong kumala kram ne kala belong pakanwan tangan tasisin pimdi ban su afman man makapuat bangi yo ngan ai kini ki das ben ni kini kitai ke shlong na ki pi ya katai pi kalat linti ben su thu pi banganget ba kani kalau buta ka awareness program ba pi nang ni pilakan beteng bedekan pilakan ai ki khun ki bahaya ki basan ba pi ti pi kai pada kalian jangan pun tahu MLA nga kentui kanika department PhD ba kum kini ki program hindi shoot tang kani scheme ni de malong ki awareness program hamman kishnam jogani constituency bang suthur la de ka khus suba kalau no hakmat do bangin lat na kanu no ka jimpang bapi ibu menta kumbal akran nema ba hajar yong ba pi ka to coronavirus keleng sodong ni hablong bang yak tek ya la de hi ka jingko jing suba ka jingle kho bangin perlat na kanu no ka jimpang ka baron ka te ka mawan menta bapi pet keleng sodong kimi ki jimpang ki ba jios no wachwa kimi berhak kimi nak jingia pemudar nak jingko pemudar ka jing suba tinganet ba pi no sodong hangne pinsim ya kade mo Ikan ika jing hikai kini awareness program kini keski berpindong kamha. Barengal pun tahu MLA hinang ni petek nama susu kita pun kata ka jing dong kam ni shnong. Iyo bangin ni apply ka tu ka kita apply ki unit. Bangila bangin je kita ki jobo. Lara kita ki plastik ni kita ki bilor. Ba kamlong ba ha kamarian, kamlong kendau na kamlong sport. Itu pada kalong ba ngila pun kalah kepisah pada. Tidak ki berwan thi bilor, tidak berwan thi ki plastik berpindong kam. Pada kerja kepuaru, itu balong balak kelong semua, kelong ke iki kerja mentoy. Kamar kan orang ayah pi, kita ti bahin sungi yang berapa semen. Nang ngai ba, maki kelas tang banyak sekali kata, mau kalau ke business, nama tak kita semua. Kishin kini kinjut kini di balong man kelas ndo. Nanti kelas tang lebih dia keleng sodong. Ngai ba share shiborni, lasong do ku makharas pa. Te kalau ke iki ke ba, ke kabuk siar kini ya berpendong kam. Kaya ke bami na kemarin tadi kata kesbat. Nama tahu juga pi. Ini kamu penokam hai kali. Banyak ba kum kini ki program ini ngi Pynlong ba ngan ong pi ba hika. Hindi tang PhD department kino department. Ki better convergence nama tahu jingha jing subah tu shnong kata. Ini penwara hashdong ini bersai kham hai shnong kata. Bata keleng jongaru ngan ada kita khti kemon makadiang ru. Kamde bang syukur otang hangne. Inang ye beteng nadon ke ek sa betek dam shanga bang ini yo betek kham hai kali shnong. Tinggal try hakani ka no price ni pada asko berfai patran ngas kuntu pi sasisen ka jinde ko jung suba kade belong ka priority number 1 hakani ka shlawi tang ini jingkran hakani ka no haski kublesh bol kublesh boleh